Hussein Pan, Ipra Subha, Naka Channel Dudashan Mikhalia, Iwanda Yakanika program Health Essentials. Limba Kanika program, Idan Kad Bani, I Doctor Sanda Lingwa, I belong ru, I specialist, Hapot Mimhans, Rinkat Bani, Nidan ru, I Gong, IT One Car. Te Hakanikas ni in Yakran, Shapang Kapang Kumno, ka Jingsngew Marwei, ka Ktah, ka Jingmut Jingpyrkhat. Halor Kanika Pang, ni soto barabor bakadi ka sensitive subject. Te limba kani, Kumno Pila Banpin Soto ini, Kinong Pet, Rinkat ru ki basngap Kanika program, Kumno ngin soto iya kani, ka Jingsngew Marwei kum ka Ktien Kelum. Barabor ni shed don kata ka Jingpyrkhat. Ba ka Jingsngew Marwei, bat ka Jinglong Marwei, kadai ka Jo. Henry kini artli kidon ka Jingpyrkhat. Habangi kren ngan kren shwash pang kata ka Jinglong Marwei lani ko solitude mo bangi ong. Kata ka Jinglong Marwei kadai ka ba ngi teng gi jit hi bangin long Marwei. Namar belai ba ngi kwa bangin yo kata ka por yala de ha ka bangila bangin yo de se bangin relax bangin yo kata ka jing kata ka por ka ba ngila ban perkhat ki ban pen mentoy lan ki ban pen bah lan ki ban kentiu ki baro for example ngan example menta ngakwa bangan krekot tengamla bangan krekot hababun ki brio ngakwa ipor ba Marwei lane ngakwa bangan kaplan kanu kajat plan ka bangadon te kumya kita ru ngakwahi bangan syong Marwei mo kata ka Jinglong Marwei Henry habangi kren pat chapang ka Jingsngew Marwei kani pat kala kadai ka Jinglong ka jing don hapo jongi ka ba ngim jiet ya ka dala dehi ngi kawan ka jing pendik ka Jingmut Jingpyrkhat ka jongi habangi don makna bat shibun ki bre yo de sengi don hayo hahat ne ngi don haki jaka ki baya kendu lang te kum haki tu ki jaka ru ngi don kata ka Jingsngew kenja nang ta pade kawan ra ru kata ka Jingsngew ka ba ngim don ka connection bat ki wei mo kade ka loss of connection ka jing do no kata ka connection ba kata ka jing ade jongi kamlong jeliu haki ki bar ngi sngew ba ki bre kim sngew tho engi ye ka jing kwa ka jongi te kata kadai ka Jingsngew Marwei habangi long Marwei pade kam wan ra ka jing thut kam pen sngew jenjar Jingmut Jingpyrkhat henry habangi sngew Marwei pat kawan ra ka jing thut kawan ra ka jing jenjar kawan ra ka pen shitam bhai ki baro khaj te kumta mo kumbangi shi ong mo ba hake kini kisngi ba menta baro khaj nya ko ban long independent lot ngi kwa ban independent ngi kwa ngi wat be kata ka jing bam kwa ban depend chu ano henry ha ka jok por ka ni ka jing kwa jongi ban long independent kawan ra ban ya kata ka Jingsngew Marwei la ni ka loneliness ka baki ong ha ka Ktien phareng kat ningut ki don ki beriau ne kat ningut ngi don ki parlok ringim don kata ka connection bat ki Jingsngew Marwei Jingsngew ba kidon kibri ba kwa kreninga ngam kwa ban kreniki mo kadi in a negative side ndre kani ka Jinglong Marwei pat kadi ka Jinglong jongahi banga kwa bangan long Marwei nak banta ka jingbaha ting kwa bangan dress yala di mo bangan pin pangat ne kumbai mention ni doktor mena ba ong ba kwa ban kwat ka tu kadi ka positive side ka Jinglong Marwei ndre ka Jingsngew Marwei pat kadi ka negative side ndre dingi perkhat kani ka loneliness ko mangi ong ka Ktien pharan ka don bun jat mo ka wei kadi ka tu ka emotional loneliness ka bangi ong ka emotional loneliness kadi something ka bangi kum ki breu ngimla banya connect bat no ngila bani connect tang bat ibahiyeng ibangi ye lani kala bandai bat ki partner jongi mo ladangim don kata ka connection jongi bot ki emotional loneliness ka don hapo jongi ka wei pat kadai sa ka social loneliness pat kadai ka connection ka bangila ban connect bat ki pajba kumenta ngilet jinglet ki jaka ki bajngai mo ngadi khasi Marwei ladang alet yang tu kia kren para maki kia kren nak phareng banya communicate ru dengan don kita ka Jingsngew ba ngam socialize bat ki ngam la banya day bat ki namar ngasngu kunja as a community ngam don ka Jingsngew mo te ka don sa kawai ka bangi ong ka existential loneliness ka tu ka loneliness ka pat bangi sngew ba baro kawai ka parthai don basngew thu yanga mo ngakwa ban long Marwei ngakwa ban yahat Marwei namar don manu bala ban sngew thu ya ka jing ka jonga ni ka problem ka jonga ki mangi don ti ki don laijat ko mangi ong emotional loneliness social loneliness but existential loneliness haba ikan hagni ka phang mo te phi la pen sngew thu ka ar banta ka wei kri ka jing pher jong ka Jinglong Marwei
berkajing sngo marwei but ban reflect mo ha kata ka pi angka loss of connection te na kayit kami jong ka jingmut jingpyrkhat mo te ki ai kita ki bapenlong ki brio bakin sngo marwei haga baning kong kala banwan kata ka jing sha neglect mo haye hasem shubo anai nuksa ba hakipor mementaling i ba kibun ha kini ki single parent ki bagi ong ba ukpayo le si shong lang shu lane iway na ki ilaban de ikmene ikpai bala khlat no lani ki laban kini ki khun ki laban do no ila ki jong ki kimi pa ki kala khun sweat no te hakata rukom dan shu ba pet yaki dan shu ba sumare ki banya lam yaki lane banya don banya sneng banya kraw e yaki te kata ka neglect te kala ban wan ru na kata ka jinglong ba syakan tat mo barabor kidan ki shuba menta habaki ai jingmut ke mdan ba padiang ke jing ai jingmut jong ki sngolong rejected bet barabor te katu kapen sngo kapen bahaya ki bikin approach ki beriu ru ki sngo ba ki beriu kinum padiang ke jing ai jingmut jong ki te kala ban wan ru na kata ka jing sngo ba ki sngo worthless ten pareng ki ong ki sngo kumba kimdan hok lani kilong hapo jong ki wei pat kadon katuk inferiority complex te kum kata ru kala ban wan ra kata ka jingsngew marwei haki ten re haki sngi ki ba mentali lengi i ka social media kade ka wei ka ba shisha ka ba la penlong marwei pen sngo marwei bahai bren mat lingba ka social media ka wan ra ka ni comparison ka ni ka jing compare kiwe ki yo ka ba ke ba bah ngam yo namar bun sen ka social media company ka jing shisha jong ka jing emte namar habangi i ke social media barabor mangi hila deru habangi shondor ngi kwa ban kham pen internet ila de ngim kwa mo ban project ke belong negative de ngi kwa ban project ke be internet tiki ba pet pat chui ani kini ki internet chui enjoy chui be te katu kawan ra no kata ka jing pen ya pher lan ni ka comparison ha katu kam kawan ra hiru kata ka jing sngow marwei hagi brewte kidon ki positive but ki negative consequences mo habangi penan kami ni social media henry la dangim nang ban penan kam bah te kawan ra bah ya kan ni ka jing sngow long marwei namar mo bagi na perkhat kumpi mo kidakishin ki bang ni shiju i ye ki brew ngin pet ba kidon ki brew ki bang ni ithu ki la bande ki basa amarjan ne ki la bande ki bahing jungi ngin i ki dakishin kum ta ki brew ki ba pari aparan ki brew ki ba biang mo ki bang ni kren ki bang ni suthu jingmat kensan ngin i ki ba ki shulong marwei mo ngi i ki ba kim kren yanu mo shukhen ki la bande ba ka thut ka thia jong ki ka thut ka bam juki long ka don bet kata ka sign ka ba pen i ngi ba don i a shalendet ba ki long kum ni mo namar la dangi long kum ngi ong mo la dangi don kata ka jingsngew marwei ka Ktah ka jingmut jingpyrkhat namar bangi sngow ba balai kini ki beriu kim connect bat ngi lani balai ngam la ban connect bat ki mo teng ka penwan yang ngi bangin yo ka jingpang ka jingmut jingpyrkhat kata ka belong ka jingpang ka jing songsi so dia hukum ka depression ka bangi ong ne teng ki beriu jaka ba ula ban communicate ba ki wei kwa shu kwa ban shong marwei ha ka bangi shong marwei ki bun ki bawan ka teng ngi song ban ni ka bahaya ngaba ngandum imshu ah kani ka pertei ne ka bahaya ngaba to ngan shim no mo dikini ki jingdi ben pen buat bakala bang kelet no ikini ki problem la ni ting gidon ki brio baki create that fake relationship mo ki sngow ba ong tang kite ki brio ki bala ban keren yang haba pila pen shai hala ka phang mo ba pila phya lai ben ta de ya kani ka jing sngow marwei loneliness de pi ong kan ka emotional loneliness societal loneliness but existential loneliness de haba ikran ba kani ka societal loneliness de haba kum hakani ka juk ka bamenta ha ka jukam imjungi ka nang ya kamstat Kumno pada kani ka jingsngew marwei ka anang i pau ha ka jingim jung ubrio kamtam ha ka jingim shimat jung ubrio namar kum ki brio menta ka por ka yat state kum mangi ok mo ka yat state ngim sung thu don ki por bangila ban yo ban nginya spend times but ki family mo dadangi kum ki brio yo ban spend time with family kata ka loneliness jungi ka jingsngew jungi kam da don than kata ni kitu ki brio pat ki bam don manu bakila ban ye share ka problem ka bakidon te ta kadang man ka por la da ki sngow bakidon kani ka jingsngew marwei they always have to seek help mo professionally
Ti kum kani ka topik bangia keren mentaru kan kedau haneng ba ngidon kam mi ka jingyarap mlitang neki weiru neki bun ki sos bangila ban ai jingyarap. Sakawai ru kani haka kapau haka jing haka hangi shimet wat hapadeng jong kajing bun kam baharu hendai ka kapau baik kani kajing long sngo marwei mo ngini I bakini ki brio ki bas sngo marwei kim ju sngo tanat sho bandet chiki jaka ki baki ki ju sngo tanat. For example kinda khot dan bakhot ekish ki jing khawai ru ki kentat bed te haka be dei bat ka khoi ka subaru pila I kala kham kala hiar bah ka jing le khoi ka jong ki kim sotna chuban pet bahai la de nang ta kim sngo dan shu kum kata ka purpose haka jing em ka jong ki te bat bun sin fikran ka ek shukran kai mulumalaru ki thut shen bah ki bitar bah ki long thut shen nang ta pade haba fikran bat ki ru ki yele ban kiar wat ban pet mar khmat ru ki yele ban kiar ya kata nang ta kidan ru kidak ki shin ha ka jinglong jong ka jing kot jing khya jong ki ru kimla ban yo thia bha kim bang bha ka bam ka di nang ta pade kidan ru ki ba thia palat ru hi don ki ba shu bam se palat ka bam mentoy ru shulit bam bet nang ta pade kidan ru ki ba le shopping le yo mo shu thiet ka bam dan kam ki thiet kul mari ki e ru pen I ru ki shu pet phone len ter but kim idon ti kata kajing pelet jingmut dak ek ru but hak don ka jo por phini pada bagi kum ki pelet jing ki perkhat bai ke henry hak jing jing perkhat jong ki kalong thali kalong sudah kam dan ni ru em nang ta kim ko ban socialize but no kim ko ban ya kren kim ko ban dan kajing ya dei but no ru hi ti ngini iru dan ki beriru namar ba ta mo ba ki la shoot ko mga man ba ki sha kan tait mo ba ki ai kan no suggestion ti ki sngo banda pan jing arap ne ki beiru kan than namar yo ki be kim song tho e ki ti kim patyao e ki ti kim no wan ban pan jing arap ki perkhat be om dan ba song tho e nga ti kita ki de ki dak kishin ki bangi I ha ki beriu shimet wat ladak nia bon kam kat no ru ki ko bon kam ki le bon kam me ni katai henry ka don be hi ka jing pau ka dak ka shin ha ka jing em ka jong ki ba man la ka sni Wancu sim kendan ni jing kran jong pi ma ha ka pi ang bateng teng wala ki brio ki dan ki jing sngo marai henry bakin panjena pane ki biru ki sngo jinjar bakin panjena ma te kata ka ya tho ni ka pasat ayu si phang ka em lang sa lang ka jong I ti bangin ya beteng halor kata long kani ka reflect bhai ke imlang sa lang ka jong ki long bamenta ngimlong sensitive shu e ke jing dan kam jong ki wei ngila bun kam palat gila shu ko ban ya be bet bah kham tam ye ni rong phong per thai mentali le ya be bah bat ni kloi bah ban ya nujor ma o ki te ki wei ki yo kum ta nga ru ngade ban yo kum ta na kata kadaw ngi klet ban I ki jing dan kam ki ba kham hakmat kata ka jing ya dei para beriu namar balai ba hoi kum ki banget hai la kum ki kristan mo ngi nget ba habau bleu thau ning kong yu beriu wi bau beriu dan marwei pu da ong hi bau beriu umbet ban long ban syang marwei na kata kata thau saya nong era bi ubat ngi bar khot ni se long ni se dan kum ni ka ngi sa form kita society namar balai na do ka bas dang hiru ka don be kata how beriu hi kwa bet bandan ka connection kwa bandan ka jing ya dei bat no ti henry lada ni kum ha ka imlang sa lang ka jong ring ya bon kam be halak jong ki kam tingim ya dan por sho gim long sensitive sho jong kam jong ki wei ka penlong kata ka jing wan ka jing sngo marwei ti ran ko ka jing ong mo bangi mare ngilong kum kita ki we running the rat race ong mo rat race ngathai fly ya sngo kata ba kai kata ka rat race ko long bang nya be I ka tu ka jing bam hen ring so thu ka trap ka don kan hang ta ka I kata ka trap ka di kata ka jing sngo marwei nya be ke jong ka per thai hen ring ka trap pe ka dei ba ni sngo no ni no kata ka jing long marwei ke jong ni kwa long independent ni be ya ka babah sudah ni keren ha ka kerteng jong ka jing babah hen ring ha ka ba khat do pe ka bakut kata ka jing long thali ka long sudah bat kata ka jing sngo marwei Aba ikran phang kata katrap mo kama pi ang dei ka societal trap mo te ngila ban shim nuksa na ka wei ka jinja ka barang shuja men ha kini kisnan balet kata ka de uklam covid
Te uklam COVID ula banlang di ujingwan uba apun bor iki brio bakin syang maroi simat. Dei bat kani ka syang kerpang simat kumno kala pemon dur thamai ya ka jingsno tho jongi syapang ka jingsno maroi. Teha kapor jong uklam COVID shishangi barokha ngila ya kadai ka thama ba yangi. But haka to kapor let's say kumbangi ki badon haka medical field ngim das ngot ho e namar bangi le ki jakat tringi haban ya rap ki beriu hendre nakajo hi ka liang pade namar babun sen ngi batre ki hospital kim sha ngi bani phai she yeng ni haban isyong hapo ki hotel ni kan no ka jaka baka sarkar lapan kre ngi bengin syong bade ko maka to kapor bangi habli sa marwei jengai na layeng kansan te habangi phai ki khna school ru ngi ibe ki khna school ki bishi ngotan nat bahaben sha school banya kendo ki parlok banya le mare shrum shine ki parlok hande kansan na ka daw jong u ka jong ka khlam covid ki haban syong no hayeng te kala Ktah bahasi sha bat ka pen sngot ho yang ha ka jo ka por ka pen sngot ho yang ba ani ka ni ka connection ka don kam ba ngimla kum ki bring ngimla ban im marwei te haba ka wan rai ka jing so thu engi bangi don kam ya connection kadi ka to ka por banga kan ma ba kam tam bangi besi le jing seng gum to ni ikwa ban le jing seng ki bam jule je seng ro ka to ka por ani kla ko le jing seng lut boro ti ki bam jule school ki khanaru ani kla ya ko ali school lut boro ngi so thu e ka ta ki importance te ka ta ka connection ka ta ka bangin long ka bonding bangi don kam ki wei pade ki para brio ma te kawan ra artli ki jing so thu ka ta ka wei kawan ra ba blank ka jinglong maru ka jingsngew marwei ka dei ka ba pensniu ba bat ha ka ju ka por pade ngidon kam para beriu pi meneng ngidang kren idang ong ba idonita i bahing jong i ru ha ka por ba dei por ba ya badan ka tu ka khlam covid bagi khun ki tinam ta ka jing ba jong i namar bila kham ya kerta te ki pen chong kerpang no i marwei te ka dei na ka ta ka jing ba jong i in bit ti new virus Henry haka jo kapor pada mai pada bapli lah ban syong no marwei te suki ka Ktah ke Jingmut Jingpyrkhat hadu ba kata ka jing Ktah jong ka Jingmut Jingpyrkhat i ka long ba hadu be yo askoi pada ka jingpang kata ka jingpang depression nak depression pada ka ya bai la ya kerta kawan sa kata ka dementia mo baklet be bam la syu ti ban perkhat perdanya ka rukam ka ba biang te kita ki daw mo kila ban wei hot ka dementia te ka de na ka daw jong kerta hende ka pen ka kampen stat shu ban yo kata ka dementia na ka daw ba ila ban chong marwei khlam dan shu ka jing kren bat no ru te kan ne ka ka banga ngasngau ba ka jing wan jong new khlam covid hot ka wan ra kata ka jing so tu an re ka jo ka por ba de ka pen so tu ru yangi ya kata ka jing kordor ka jing ya dei para bari ke namar ha ka tu ka por mo khlam covid ki don bun ki jing ki ba ki bri ki lap kumbangi ki batrai po health department mo kumbi om doctor mene ngile chijing trai dengi wan phai shayeng ngim tip ni yo ne man wan phai shayeng ni wan phai shayeng ni khuslai mo yo don ke hangi ne yo ngi yo mo covid ni yo kumno ki don kita ki jing khuslai ngi kwa bangin syong marwei ha ka tu kapor ngi kwa ban jingai na gi ying sam ba yo ka long kumno ka bas ni mo ka ba si then ready kumi ki brio pat hatu kapor ki don ki brio ki ba ki litrei na do man step shpo baje ki wan yeng san baje ki bateri office maki pat wei bala ong ka ade ka lockdown ki haban syong bai hayeng mo ki syong hayeng kum ka family don kapor man kapor kin de kren kin de syong ki ditang por jan mit ki kendu de ki lawan trei ki khun ki lawan kelas ki tang shi kendiat kenta bagi yo ki syong ki thu ka problem ka bidan ni kanu ri ha kapor lockdown pat na do min step hadu dan mit bro ar pusau kenta na sau pupra kenta ki syong para maki hang tu kami shibun ki jing ki don ki jing clash ha ka family ki don ki jing clash ke bam sau thu jingmut i lock ma shi lock ne bat ki khun ki don ki jing ngilap bun ki kis ngilap kani ka jing sha le ben kani ka jing depression ki de ha kapor boyo covid kum kini ki khana ki bala jumlian ban lek school mo ki kendu face to face bat ki parlok ki thu khana ki kren kata bat kinong hikai ru ki la batai kot mo face to face ku mangi ong re hatu ko por covid pat through phones ki communicate through phones ke exams through phones ne online class through phones ka nu ka Ktah yaki namar kum ki khana mo adolescents la dangi kren maki ki hamlong more connection towards friends ban yaki kimi ki pa hang tu ngi ui kata ka loneliness ka Ktah ba yaki brio mo bat kham tam ru yaki kan thei
mo kumengi ki kentai brio ngi don kata connection but ki way through communication mo ngi thu khana ngi long kumta ngi sngo kumta nrei kishin rang pan bun sin kimla bani thu i kata ka problem ka bagi don ne ka jing sngo jungki tingi i kham bun sin hi ki kentai kyo kana ka loneliness na marba kimyo bani kendu ki parlok kimyo bani mo bani peliu jingmut ne bani kali ai tingi bun ki jing bangi yo aku to kapor badi covid nrei ka way pat ngi pet pat ha kapor covid ngidon kata ka connection pat bangi yo in a family mo kamtam kitu ki bam judan por ki khun ki bam judan por babun kali terai ne kapor covid pat ke during lockdown ki yo bani shong hayeng te lingba kanika jinglong bangi sngo marwei kumni kawan rai ki jingpang ki babun bha hiro namar belai habangi sngo marwei kum to suki kum ta kata ka bormet te kadon kata ka we ka kita ki hormone se khat ki cortisol mo te habak kiu kata cortisol level ha ka met ka jongi ki bon bha ki bre ki yo e kane ka jingpang sini ka jingpang bp nang ta bade ki yo ki heart problem ki babun bha te bun sin ki bre mo ki kenno be abga de to covid vaccine ringim tip mo yo ade kata ka jing sngo marwei kabala Ktah suki nakadaw jong kag jingkiw ka cortisol level nakatadaw ki sayo e kato ka jingpang te ki juang ru ba kani ka jingsngew marwei kalong ka ju kumbangi di khasan teli secret sisngi loneliness is equivalent to smoking 15 cigarettes per day te mudur habangi di secret ngitip am ka secret ka pen snew secret open snew bahai ka met ka jongi ngiyo heart attack nakadaw jong secret ngiyo kita ki jing sistem ki babun jai ti yo le se pen ban bakade ka ni ka loneliness pen ban wa pen long ki brio ki baki yo ki ni ki heart attack ki en mar ngi i bahai ni ki sngi ki bamenta te kita ki de ki bangi i hiru ma Haba yakan chapang kani ka jingsngew marwei mo loneliness ne bun sian ngi iru baki bre teng ki let no ne ki resort to temporary pacification mo ngila banong de ti ka jingsngew bha ka batang shi por de te yakan ne ru ngila ban i kamtam ha ka por covid ha ka ba ki khanna kamtam ki kya wandung kani ka digital culture digital media mo ka wandung kamtam ka social media de te kumno pa de henry ha kani ka jok ka bamenta kamtam ka jing don kani ka social media ka anang pen kesan ne ka jing de para brio henry kumno kani ka jing sngaw marwei pa de ka anang pen por ya kani ha kadang por sho ha kani ka imlang salang chongi ho ka social media kumta hi maneng la I mention mo kani ka we ni daw ba jong kani ka jing sngaw marwei te habangi don na jengai ka connection ka jongi ka ditang lingba ka phone ho ngi i ka lo nga babaha si benta henry menta pada ki bre habaki ki hajaka baki ni ekendo kila syukran da ka phone te kalung incomplete phi yengi ki bre ngi dan santli ki senses mo kata ka de ki khamat ki jongi bangila banyi i ki score bangi yo sngow kane ka snedo bangi yo kane ka sense of touch nang tapde kini ka sense of taste ka sense of smell gitu berok mo te haba ngia kendo mar khamat ne ngi activate ikini berok kini ki 5 senses ken ha bangi kren da ka phone lan ngi supet ngambot ngi activate tang iwe sense bangi kren tang ka score ngim yo i ngim activate de kini ka vision ka sense of smell ro ngim don mo te kita ki ba ngim ka pelong yengi bangin ngin don show kata ka connection but pi habangi don ngi activate kini ki 5 senses nei ngi secret utau hormone bekerteng oxytocin ma te ni oxytocin pada ude hormone bolong responsible ban build yang ni ka trust ka jing shania but ikani ka love and affection pi kajingya jan jong ka kami bat ikhlum bat ikhun balai ka wan kata kajingya jan kadai ka ba ni secret ye kani ka oxytocin hormone te nak kata kada kadai kani ka kawan kani ka oxytocin hormone pada kalong ka secret la habangya jan ngidan kajingya jan garon kata kajingya jing activate ikini ki 5 senses haka jing em ka jongi baro te nak kata kada habangi kren chapang kani ka digital age menta kapen sup bahaya ngi henry ha kajuk kapor kapen luin no ya kata ka jingya de ya kata ka relationship
te ngi habang ipe ki phone ngi pelot por hado kata-kata bang ipe ki phone ka sulot kai ka por haki por men shwa pade ki paramarjan ke wan kai she ye ngi de kai she ki paramarjan te haba ki paramarjan ke wan kai she jo ngi dang bun kam ngi tre artat eka kam hi ti ki paramarjan ru ki rap lang yang ngi kam o ngi sngo tanat te katanya thu khana ngi ki facial expression ke to facial expression ngi ki dan ki micro expression ki ba ling ba ka phone ngim la ban yo wala de dan ki video call makanaru te na kata kadaw kata ka wan rai ka jingya jan ka jingya dai te henre ka bakam la ban replace da ka ni ka mobile phone ni da kata ka technology ka ba menta te bun sen kini ki khana menta ki communicate tang da kini ki reels mo ki ko ban project ila de te habaki project ile de kum to ki to ki shares to ki amno ki likes mo ki likes te ki smot nat bahab to ki likes ki bar khoi ka puan rai kata ka jing comment haki hne dadam dan ba like show mano biang kala kta biang ya ki te na kata daw ki ka exposed to millions of people but nobody knows us but them don be it ho yengi ni shu expose ila de te kato ka jing ka digital I mean ka ni ka technology ma mentaro kalon ka negative impact ha kata ka wi ka benta kum bangi ong mo ka coins ka don arsite no head and tail te kum ju hi ka social media ru kan don artli mo ki sai namar ba hakawai ka liang ka good side jong ka social media ka yarap ingi bangin connect but ki family members ki bangi jingai ne kala ban yarap ingi bangin phone ki la dang ki don kami mo dare ki sngo kumno that's the good side and ray bangin dapat pat ya ka bad side jong ka social media pat ka ailat ingi ba ngin sngo marwei na marba pet komenta nga pet hapo mo Instagram ne Facebook hanu no ka social media nga ikini ki parlok ani kelit kai para maki ani ki kam khot yanga bali ki kam khot yanga kandon ka tu ka jing sngo ani tharai nga kim sngo tanat yanga ne bali ka jia kom ni ti ting ting ni compare ki bam day mo tharayo ade be ki la khot nga khlem laj manga kala ban day ha kata ka liang mo tin re dadangi perkhat pat na ka benta ka jing ba ka social media ka baha palat rin perkhat ka Jingsngew ni compare ke ka bam day teng ni sngo ba kita ki brio ok da le komta beli nga ngam le komta kita sparlok ke lit ka beli nga ki parlok jonga ki lit ka kalong kata kaliang takadaw kani ka social media kay rap yengi ban betin ti bengin ya chakhamat ti ka syong hangi ke bengin jit kelinti ke babahane kelinti ke basneo Habai dapat berkini kanuninas mo hoto filaban ong bakadi ka symptom na ne kadak jong ka mental illness Hooi mo ninda ong loneliness na marba kapoy siya ka jingmut Jingpyrkhat mo kala bende ha ka jingpang ka jingmut Jingpyrkhat lada ubrio ulong lonely dang ong nakapareng mo ubrio ulong lonely kini gidi kidak kishin kiba ong yengi ba done something ha ka jingmut Jingpyrkhat jongo ti kala ban kata siya ka jingmut Jingpyrkhat kata kala bende ba ubrio unsong sui song diaw kwa ban keren yenu ba unne ki kam ki ba ujule ro umla mo kani bangi si ong nakatin pareng depression uyo depression ni ubrio ti ting lada umde ha ka depression ru ting ula ban yo ka anxiety ka ba mot ba ulong anxious mo ka ti stat uklong snam pus app ki kejat song kumban kalon ling a pisa ka mensiam la ni ting dan umde si taru ting ka poi sudu uput ba ubrio ukta ka jingmut Jingpyrkhat ukulmar ka jingmut Jingpyrkhat uyo sngo nama bala syong marwei palala sngo marwei palat yo sngo ka surjong nu don bakren ki yo ki bamdei si sya mo na ni ting ka poisa ka pat ting ubrio uyo addiction no mo upindon kam ti jingdi pin buat kala bande ha ka kiat ne kala bande ha ka jingdi kenja ne kala bande ha ka jingdi drugs kani ta shibun sya ubrio mo luar bu along lonely lupa na du basang on top jo kita don't skip ki mental illness ki bangishit aki brio ki yo te lara ki brio ki la yo kini kidon kampat banwat jingirap kumakin wan haki hospital kum ha mental health hospital mo kum ong kum ha mem hands ni kila ban le haki civil hospital kinu hospital bagi don ki specialist kum ki psychiatrist ki don mo kum doctor ila ban ai ka jingirap yaki hoi kum kini ki brio ki babon ba ki wan mo banwat jingirap nangi namar ba haka to kapor ba por covid ki tang kata ka jinglong lonely ke jong ki henri ba bun ru ki yo skibi pa de ki jing sitam ba ki chi khot ki OCD fla ju asngo nga thrai
obsessive compulsive disorder namar beli hak ki por ko ber hap sa ikti la ni hap lau jan la hap sum shi sum ki babuhun ki poi ben ban she kata ka jing shitom ki yo e ki jing shitom OCD ti wat man tabam dan su ko ber ru kila malien be ka to ka sa ikti hadu bikin mong ki jat jong ki namar kata kada ti kumjuru kani ka baongi ke loneliness wei bakal along palat ya ka arta yo ti ngila kalaya be ka depression ada kalawan palat ya ka arta yo baringi i dak kishen jong ka depression pade ha ka ba ki brio don lele ki ba kim ko aban im shu ki ko aban pendukut no ila ka jong ka jing im i menta ki por ki cases ki bale e kata ki babun ba ti na kata dawla kim wan wat jing arab ki complication ki babuhon bahanan nakadaw jong ni tang nakadaw jong ita Jingsngew Marwei ti hagabay day bat kani ka treatment pa den mar ki bun ba ki bro ki nget biet mo ki ong ba ani tang sudi dawai psychiatry ka mo la adik ki la shu hengan ong yupi ka dawai ka long tang kum ka ban 8 ka ba shutap na jerong Henry kata ka Jingpyrkhat ka dai nala dehi na syapo hi te habaki let chekini ki psychologist ki laban ai ki counseling habaki wan chengi ki psychiatrist ki laban yo ki jing rap ha ka badai ba ka dawai bat ho itai counseling ibangi ngi laban ai por iba khandian ti ha kata kam kamut ki yo e kene ka full treatment ti nak ta ka wat jungit bit ban ong ba kita ki dawai kin pen kala adik namar ngim judan hi kata ka plan bangin ong bangin ai dawai shi jing im wei bang ibu ni breu la light na kata ka jing long depressed na kata ka jing long lonely la iba ha hasnong ha thau la tre la kta la yai la yeng suki ngipen duna no ban pendi dawai henrei kam dei hiru ya ki bakin shim dei ka ra la de ban sange hi ka dawai namar yo rebounds pade yo ka kelajur penban tena kata kada ailat bangi kum ki doctors ngin yo ban pensange suki pasuki hado ba kendala lut na kajing di dawai ti wat ju ting ya kata kajing wan ban wat ya kajing sumar ngin ai kajing sumar bat na kaliang gajongi psychiatrist ngi ai pi ki dawai ngi ai pi te counseling but iba lingkot bat ka jo ka por ngi la ban refer pi ki psychologist ki ban ai pi kata ko bakila ban la ban le ban assessment ru hado kat no phila ngam ha kata ka jinglong depression ro kidan bon teli ki stages ka mild ka moderate but ka severe but hadin ba ya depression ro kila bandan bar kita ki be bede ki symptom ki ba khot ki psychotic symptom kumbela ong ikong IT mane ba ki yo sngo kul mari ki sur ki yo i kul mari ki e bar khot te kita ki ngila ban ai jing rap ya phi kum ki specialist mo hakane ka feel dei te kumno fi la ban yarap yo ubreu ubasngo morai limba ka jing sumar ka jong phi kum laki wan changi mo ngade clinical psychologist kum laki wan changi ka baning kong du ngale ga de banga kren yaki ngakali ya ka history jungki mo ka e ka daw bale ki long kum ni mo ni shim yaki ni kili berkhat ka e ka bangi don kam mo ti shu kan mental ada ki ong Jingsngew si ka men siam la ni Jingsngew Marwei based na kata ka information baki ayangi ni don ki test la ni ki assessment ke bangile kum bangi ong ba nganju ong kum ong doktor meneda da ki depression ki don ki questions ni ki don ki test ni ki assessment na menta ka depression ni pet yang tu ka depression jung ki ka hap ha ka kat no level nambar kum ba ong ka don ka mild ka moderate ka severe mo ki hap ka level ka bakat no lada ki hap ka level ka belong severe ba ka bamut ba ni don kam ye ki bangin ai therapy la ni counseling along with that ni na hap ba kin di da wairu na ki psychiatrist ni ki doktor ti lada ki hap ka moderate ba to tharai tang ka ni ka therapy le ni ka counseling kala yat kam na ka benta jongki ti ka ni ka therapy ni counseling baki ai ru ka shimpor mo namar ba ubri una wan hapi umnum la ban chu ong ba ngalong kumta it take times because la dangi kren ni ki ngila kalilut everything ka jing im jongki ka balay philong kum ni na du menu philong kum ni ka e ka papalong ye phi ba philong kum ni mo ti ka ni ka therapy bangi ai ka shimpor ting ka shimpor kum tharangi ha bani kandu shisin shtayo mo ka ni ka shimpor de ki bana ting gidon ki por bangi haple de ki snam bangi ni ai counseling ni bangi ai therapy ki te kasi ka environment ka baki wan changi ka di ka safe environment mong ni ka de confidentiality bangi bu ikiba kimdum de ban ong ba ong ngam kwa ban ya thu i briu shanu mo tingi ni man ka por ngi shi ong ikila da ka e ka ba pia thu ya nga kan don bit tang within these four walls ka bangi le mo te dang ipet yaki pala da ki de ha ka mile ka counseling ba kaya dan ka therapy ba ya kan ni tang khendiat por te khendit sessions ka bangi shim mo
Te dari ngila kut kata la dan ngila ai ngile biang ke reassessment dan ke re-evaluation. La da kila awan bat ngi mentala sau benai san benai ne la don ar pho lai pho session semua ka syong ngi re-evaluate eki. Ngi ong ngi pi ken mau ti por pi wan mo pi long ha ka moderate la ni pi long ha ka severe range. Menta pe pim don shu la ni menta pi don ha ka mild range. Ti kan ni ka ong kumba ai men si meki mo ba ong ba o ngadon kam man wan counseling ne ngadon kam man wan therapy kan yarap yang ni kalong kumba motivate eki. Bakin wan biang shingiman kapor. Haba inda kan chipang ka social media mo kama piong ke bangi on screen kamla bandi ke reality mo da man ong tare te kadan ru kata ka positive and negative aspects mo kama piong haba ye dei par bakani ka Jingsngew Marwei hoto ka social media ka dimandan kanu ka jingkit clear bana perkhat kala hi bandon ka jingkin kli na marba kumentala da nga phone ye pi mo nga kli pilong kumno ha phone pila ban ong yang nga pi biang mo re face to face vinda kli nga pilong kumno ngala ban ong biang henry fini i kan ke expression jo nga ngalang ki umat lani nga keren ha kasur ka bat jai that means doni ai ha men siem jo nga mo ladanga ong banga biang makana henry fini i pat bangam biang te ka social media ka replace no ya kaniken ta kadang ngi kum ka social media ka syong hangi kumno bangin jit ka babahan ngin jit ka basniu henry ban ong ba ka social media ka pan sniur dei henry ong social media ka pan bahar dei ka de ka tali kan 50% dangi ong Aku juga kapor sibu mentala don ki brio ki bamla ban ya ban mi na yeng na sem te kumban betengi ka jing ong jong i baka don kata ka positive side nei kimla ban mi na yeng ban ye kendu ki parlok tika da kan ni ka penjing penan kami ka mobile ka rap ha ban connect bat ki ban tip mo ki long kumno ban namat nagabanta jong kito ki bamla shu ban mi na yeng nakadaw jong ka jing pang jing stom ne nakadaw jong karta ne te hakata kurukam ro ngai i ba ka don hi kata ka jing bha ka be dei bat ka social media nrei ka barokhat ka shong ha ka jing nang jong i ban pandan kam ladangi dang ban pandan kam ngi pelong ya ka kum ka syakri te ngatharai kan kat kala ba ban syakri ngi nrei ladangi pelong ya ka de kum kata ka kenrat te kan kan te amraw ngi shisha kan te amaraw yang ladang ipenlong kenrat ti yaka haba ni baru kat tu mo ni keren chipang kani ka Jingsngew Marwei mo te kumba ong bateng teng ki brio hi ki kamde tang em lang salang mo hindi na ka ni ka choice jung ubri shimat ru teng resort to drugs nane ula ban di kiat ne khambo unnum so tho bo usno Marwei hindi ki epat kita ki lat linti ki bangila ban pin so tho yu bakane ka Jingsngew Marwei jung u kadi ke ba kalau valid in a society mo ngila ban ong tadi te ki lat ki brio ki lat ban pedang nane ki lat ban le khanang bakin lat na ka Jingsngew Marwei ke ki brio kila ban le bakin light na ka Jingsngew Marwei dai ladang ila Jingsngew Marwei ladang ila Jingsngew la experience kata ka Jingsngew Marwei ning kong ngi haban wan sakmat ban pediang ba ho Jingsngew Marwei ban ngidon kam ya ka jingarap te haba ngi wat ikila jingarap ka don ben te kawai ka bangila ban le kalong ba ni persyang bangin wahat kita gila jingarap bat bangin le ya ke ka ba penmentoy mo ontang yang ngisimet re ya ka imlang salang ni persyang ban wahat kita kijat rukom activities mo ngi ong dak tin pareng te nang to pedeng ni join ni kini ki groups for example ha po snong po thau ngila ban long ki members jong ka snong ka thau haka yo lese ki balang ki jongi ngila ban join ni gitu ki groups haka balang ke jongi nang ta pade ngila aru bangin le kini ki kam ki amno ki kam seng bahalang ni ki gitu ki social work no ngila ban le gitu nang ta pade ngila bangin wat ikini ki hobbies ki ba thamalan ngi pen ke imbyang gi pi ha ka por bangi Jingsngew Marwei wat kini ngimdan chu ka Jingsngew tanat te ban le ke ru ten rei mental dangi wat byang itu ki hobbies ki bangi Jingsngew tanat ngi ban shed Jingsngew tanat ban thongjing thong kumta ha bangi le ke no balong productive lan ne ka don ka jingmi ma te katakan penwan ra ke interest te bangin le namala dangi le ke bam dan productive kamot ngin sunat tang sis ngi ars ngin to dangi langi ano tika habban long productive nang ta pede ngi le bahaya la diru
ngi sum ngi sai ngi pen itanat ilade nang to pade ngi pen long yaki ban pen bah mo hayeng hasem kita berok ka self care nang ta pade ngi limit ikene ka jing pendan kam jongi ya ka social media ru hi habang inang ban limit ban penon kami itu ki social media tikani kan yarap shibo ning inang tab deng ni bo ikini ki goals ki jongi ki belong realistic ngimla ban chu set kita ki goals ki bang ngimla bangin achieve de nang tab deng ngile ban engage hakini ki joyful activities mo ki activities ki ban pen comment yangi ki ban pen song tanat yangi de ladangi don ru kata ka mon bangin sengap ru ikajing jong ki we ma namar hap bon sen bangi ki batre ne kam ladangi sngap ikijing jong ki bangi so ani plan ka jonga ka kam long hakamat ka jing ka baki wei pat ke shem te ni practice ya kata ka active listening baki khon nang ta bade ngi le ban penyajan bet bat ki wei ki breu ki ba ni sngo ngi don ke confidence ngi don ka jing shanya haki te ngele bangin ngele kai let kai kumshiki outdoor kem to mo ki outdoor activities ngele ban yami shabar tu ngi ka to ka pen fresh ke jingmut ke jingpyrkhat ke jongiru temde bangin chu shong sa hapo tingi mi lang shabar si kita ke laban yarap yangi bangin yele persya ye kene ke Jingsngew Marwei te hakajo kapor ngakwa bangan ai men sim ru ikito ki bamla mo banwan ban ye kendo mar khamat yo le si Jingsngew le ran Jingsngew kumba ni ngandale ru yo ki breu ki bishar ya nga te kumi kito ki ka don kan ka helpline number mo ka baka government ka ai ngi kata kade ka kalong toll free number kade ka number ka baki ong ka 14410 ka bade jong ka telemanas te ya kani ka number ngila ban penon kam hakano no ka por kini ki ban yarap kilong ki ka duty ka jong ki kalong arpusau kenta haka haki news ngi bro shitayo tikila ban dei ka kentien ka ba kilong comfortable kala ban dei ka khasi ne ka jentia ne garo ka kentien hindi nepali bengali kentien phareng phila ban jit hang to ka language ka ba philong comfortable dependan kami no number itu ki bam la ban wan mar khamat phila ban shufun hau no number ro kata ro kan yarap ban mi na kani ka Jingsngew Marwei namala da ubriu hi Jingsngew Marwei kandon be kalat kelinti bangila banirap ikimo kadai maki kila ban habban connection ni ban ong bangi Jingsngew Marwei ka ingila ban le mo yarap lem yangi ti lada phimpan jing yarap manu bantip ba philong songsi ne phi don kata ka Jingsngew Marwei ta kada ngi don be kita ki professional help ni ki expert ki bala ban pet ta kada da Jingsngew Marwei yathu yangi te phimla ban yathu kum yong doctor don tu phone number phila ban call how tu phone yathu tingila ban yarap ya phi ban ai ban ple kalat kalinti ba phin song thu kumnu phila ban le because kani ka Jingsngew Marwei jungi kadai tang ma phi Marwei phi song thu phi long kumta ne de phi wat kalat kalinti kandan bet kalat ka banta ka jing ba te ipat ka khubon ka ba fikwa ban pinsat ne ban batai ne de bini thu no nong pet bomenta Jingsngew Marwei ka khobor ka bangila bangin aish ki we ka long ba ka Jingsngew Marwei kamde ka dak jong ka jing pelot ngi paro khot ngi aya ling ba kata ka Jingsngew Marwei ti kila jing harap ki don ko mangilo ong menne but hakajo ka por kitu ki ba ngila batay menne ban engage kitu ki joyful activities ban mi ban let ban wan ban wat ki ta ki kam ki jam ki ba kin ban mangin long engage mo ti hakajo ka por pade nga sngo ko mangan kentu yang lang baro hi bangin kamlong sensitive ya kajing don kam jong kiwei pat mo ngin long sensitive ha kajing ya lenti ke jong yong i ba ki don ki Jingsngew Marwei tingin keren ya ki tang bangin chuang hi hello ru kata kala yarap shibun ti nginum shu e ki kum to ken tingin ya le bangin ya kren le ki jong ki ti ban ngin ya le ru ban long kata ka jing kejubab na kapentah ki jing keli ki jong ki babon nama ladang ya kran chpang loneliness mo ko bangile na du benai la ya per jimut chpang kani mang ya batai namar ka loneliness kadai ke ka ba bar khwa ki bring experience mo lada don manu baklat ki bahayeng ki bahasem ki perlok parajo Jingsngew ya kata mo ni experience ya kata ti kumnu pat ngila banne kadai ba ni di ban accept ya kata
ba ngilong lonely ti kumnu ngin le ki di bingin wat ka jingerap ngin wat jerap long komenta ladangi tangan kata ka di kada kashin ka papen pawi ngiba ngidon kam ka bam namar bangi tangan ngidon kam ka bam ti ladangi sngo lonely ne loneliness bingong katu ka shy ka pen pau shy ngi kalom kadak bat ongi ngidon kam yanu bangila ban keren bangi kwa ban keren ya kata ka Jingsngew Marwei ka jongi mo ti ladangi sngo lonely umnilei indon bet hi kiba song thu yangi kandon bet kapor bangi ong bet to nilei mentangan long kumni tamba kinsadon hi kiba yarap yang among hap wat kalat kalinti namar baka jing lonely jungi kamdei tang forever kadi just a small period of time bangi experience at that moment ba manu brio ula ban Jingsngew Marwei mo Hatu kadang em kajing per ne pila on patai syai ba kumnu kata kajing Jingsngew Marwei kala ban Ktah hai ke kunhon reta ba per Sedang ye nujore ki Ktah mo kham tam katu ka por jong covid ngan phoi biang satu ba kini Ktah mo ki ba on extreme of age mo kum ki hapo jong ka lai post nem lane ki ba palat e kan ro post nem mo ro post nyo post nem extreme of age gitu kidai ki kato kadai age group baki long lonely bah kilong Jingsngew Marwei bah namar balai bah hapo jong kato hapo kini ki adolescent age group ile ki badang ya sngo tenat bat ki paralok kidang ya kwa ban ya let ya wan bat ki paralok mo ki kwa ikan do school timenta kim yo shu e kalat ban ya kendo kato kawan ra bhai ka Jingsngew Marwei haki tikini ki bala kham ya kertas ki palat ki hindro pau nyo pos nam hakatuk por ka don kam bahai ka jing rap jong ki wei ki kwa mana ta kadang mi sik penben si ong ole kendo imi et pa et ong in ya ta mo ki mi et ki pa et ki sngo tenat pa ki khon kseu ki wan namar balai ki sngo shngan ki i ki nei te kita ki extreme of age kadi kini ki artli ki age group ki basha Ktah ba hagan ni Jingsngew Marwei kat ba kitu ki belang middle age pada ki ba hapdeng jong lai pho ban ro post nem ti kitu kimda sngo tho namar ki dot lagi jong ki kam bakin trai ki dang long ka age group dang long productive mo ki dang long sai so ba ka age group ka jong ki ti kimla ban dum da sngo tho shaphang ka ya kan ni ka jinglong Marwei Jingsngew Marwei mo di jinglong Marwei Jingsngew Marwei namar ki jet ban long Marwei teng ban kham long ban kham yo ban perkhat ban kham yo kata ka por ban perkhat iki ba ban sai so ka jing im te ha ka jing yo i ka jong i lap ba kini ki extreme of age ki de ki ba Ktah ba ka Jingsngew Marwei ti minda perkhat mo kumbai i ong doktor mene kini ki bala kham temen ka loneliness haki ka Ktah ba namar haki ki khun ki ti berkhai ki la he kim da depend shu haki kimi ki kpa hatu ka por kini ki kimi kpa ki bala arang ba ki Jingsngew Marwei kham tamli da don kitu ba ki khlat no mo ki lok jong ki kla ni ki theng chinrang ki long Marwei kin pe ki khun ki la don na ka kam ka jam da dei ba ki don khun chinrang le mo khun ami yeng ki Jingsngew Marwei de ki pe ki don tang ha ka por ki la man so ko na ka por ba ki wan ki khun ksiu re ki shulong Marwei ben ti kum hakitu ki age group mo ba kham temen ni hap hi ban pet bahaya ki mo namar lada ku mene ka example ba i ong doktor mene ye tu i pe temen kapor covid ba ki na yeng mo ki set ye i hayeng ba ki ting yo covid mo atu kapor ma i namar di bri bamlian ban mi shani shatai shu set kan san ye i ka Ktah ka Jingmut Jingpyrkhat mo nrei maki ki sngo na ka jing baha ma ki le kum tu nrei ma i pan ba i lam lien ban mi shani shatai isngo ba ble ki ni ki khun ki le ben yanga beli ki le kum ni yanga mo takara ha tu ke age group mo kum ki mei temen jungi ni haban pet bahaya ki namar ngimte ba kadu kapor maki kilong lonely namar maki kim use phone kum ba use ka generation jong ta mantangi don problem ni don ni ngi pet ka phone ni ki mei e jungi ki mo ki mei temen jungi le ni ki kim jungi teng teng kin don ni kim la ban pet phone they are not used to mobile mo takara kilong lonely ka e ka ba ki yu ki bitang bat ki khun ksir ni tang bat ki khun ti that age group kilong very sensitive bagi kani ka loneliness ka la bahaban target iki haba ba ka to ngikran mo ya kani ka loneliness ngila ru ban Jingsngew thu ba kabon ka phang kabon ka liang ka bala ban ra loneliness te ngi kwa ban pin shat ye ki nong pet baro
bakin num sngo ting la da ki don kano ka Jingsngew ha ka baki sngo tho baki sngo Marwei ki la ban contact your helpline number ringkat ru ki la ban visit ikino ki specialist la ne ki la ru ban kren ki bahayang bhasam ki parap projor kimde ban don kata ka Jingsngew ka bating ha po jong ki bat kumta ngila poi jabakut jong ka program ngin sai kendo pat ha ka te ka wi katayo